Mentakos ni perlok ngan menrak shpi ke kubor. Katanya of Israel kadang pudin ye kijing jia ha ka sningkong ha ka live blog jongka. Ka Ministry of Energy kadang penya cekmat ya ke pelan ban penhiar ya ka dorgas ha ki yung breu tongin ye sengap. Ka Ministry of Energy but infrastructure jong ka Israel kadang penya cekmat ya ke pelan ban penklan ya ka jing ye kop ha ka yogas bala pendengkam ha ki yung breu. Bat ban penhiar ya kador naka bentai kinong thiet da ka bab penduna ya ka jing e ha ka rukom trikam ban penpau paiba ya ka jing e pher ki bahe ha kador ha padang ki company ka jing temu kolong ban ailat ya kinong thiet bakin la ban pej badian wijor ya kador ha padang ki supplier gas bala pendengkam naka bentai ka siat ketiu bat ka jing pensajing kane kan penklanjru ya ka bor jong kinong thiet ban ya keren bat ki company ban penhiar ya ka jing lut ha ka ying hakikat artli kinong ba katam 6% kabil ka bahetam kalong kumba NIS cispa laipo kumba saufulai pensan penriu US dollar kadba kabaritam kalong tang kumba NIS penriu fulai kumba arfuwe US dollar na kabantawan penurlong ya ka nega plan on penduna ya kijing e ha ka logistik pensuk ya ka jing kelas supplier on penmi ia ka monthly index ban penpau ia ka jingper ha ka dorgas ha padang ki company on sedang ia ka kompany paiba ban pensungthu ia kinong thiet nalor kata kinong thiet kin laro ban pendengkam ia ka kalkulator ha ka website jong ka ministry ban yanujor ia ka dorgas ha padang kinong ba bat ki company beper ha ki building batmai ka jingjet supplier gas kan ha panlong lengba ka tender bayakop ha padang kumba reutli ki company ka ministry ka kemilenti ban penlong an ya kini ki jing penbej hapok lai benai uban sawan Kublai Shibun.